Hello guys, biang burom biang ïa phi sha kane ka channel R Suchiang. Te mynta ha kane ka video ïa u pynshna kane ka bul, ïa u buh kpeiñ buh ksah, te da ka M-seal, te peit kane ka video haduh ba kut, te ïa u sdang noh katto. Te pynïoh shuwa ïa phi da ki tiar pynemkam mo. Peit kine ki tiar pynemkam mo, kane ka powder, neite kane ka brush, ïa u ai color, neite kane ka thaw tylliat atta, ïa u tylliat M-seal, te neite kane ka plastic sheet, ïa u siang napoh, ïa u lait u bi. Kane M-seal sha kane ka thad, neite kane M-seal. Neite hini kane color use o, ïa phi ar jait ba leh ba green. Te neite ïa u sdang noh katto, pat ïa u mix ka kane ka M-seal, kane ka wi ka resin, kane ka wi ka hardener, ïa u mix ka kamni, ïa u ksih bha kamni haduh ba da miat klen bha kane ka M-seal. Te peit ïa phi katte da sdang ko klen noh kamni, da jem ko. Mem da deng ko kam tentu dang sdang, u leh leh da leh ha ko. Te katto ïa u tylliat ka ha kane ka plastic sheet. Kam ba tylliat atta hi, peit kamni. Te ïa u shro kane powder ler ler, lait ko jnah wara noh, lait ko bi wara. Te ïa u tylliat katto da kane ka deng tylliat atta. Te peit da dep katto. Te kane ka tyrkhang nga ong ïa u pynshna design ne. Te tip man ka nga mo, man ka nga mo. Kam te ba mut o. Te peit ïa u pan ha da kane ka deng. Ïa u him ha kine sla katto, peit shna ïa phi mo. Shna beit nong, mih beit ini design. Tang kane ban hi te tu dei syntu khian te em shna bha. Ïa u him ha katto. Peit katto ïa u buh ka ha kane ka bul. Ïa u mih shape ka kamni. Te ïa u heh ka shi miet. Te mynstep ïa u thiah noh katto, mynstep mynta khai thiah i step, te ïa u pynïoh ban ïa phi mynda rkhiang ko. Kamno jait mo. Te peit katte da rkhiang ko, te ïa u sa ïa ka na kane ka bul katto. Katte da deng ko, ïa u ñiam kane powder ler ler. Te katto ïa u rong ka kane ka bul. Te peit hini ïa u to ba dak para green kane ka rong green no, te ïa u ba leh ïa u man light green ko. Te katto ïa u biah ha kane ka bul. Oto ha camera ba tyrchaiñ te ïa u phi kam dang man dark green hi nong. Mynte ma sha pyrthai te da man light green ha ko ni bha da biah o katto tu da mix lang o katto tu rong leh ba kane rong green nong. Te katto ïa u biah baroh ni ka bul, ha ba kylep ni ka bul baroh, ni te ïa u ïa u rkhiang ko, te ïa u chem biang ma phi mynda rkhiang kane jikut mo. Te peit dep rkhiang ka, dep rkhiang ka tentu color jikut nong. Te ïa u biah o shi kine ki line, ki line ïa ka tentu buh kane ka tyrkhang. Mem mut o kamni nong, tang wa mih ko nga te ban se da man kamni draw hi ni peit. To mem baraw mih line nong. Te da man kamni draw hi. Te peit da dep o katto ïa u ïa u rkhiang ka kane le. Te peit da rkhiang katto ïa u biah o da kane ka varnish ïa u neh kane color. Jan ym dam phi mutdur ki pynshna ko kai kine bad ki kynja home decor bad mem pynshna ko dei wa ïa u pynemkam shabam shadih ne te ïa u khana phi nong wa to ni M-seal dei em cement ko te daw hoi u pynshna ïa u bam u dih mar buh soh roh kam tu te hoi hi. Ki soh war khiang tang wa ïa u buh bam buh dih te hoi ko te daw te mem pynshna. Ma dei khyndaw hok te se hoi ïa u bam, su bam su dih. Te pynkut noh kane video hini, lada ïa u suk phi dep te like, te comments, te share ban. Wei ha mlien subscribe channel o. Te ite khublei shibun pat ïa phi kane video, ïa chem wan i ha ka next video mo.